Isi simpat ipi barok mo ki baju kerjaan bahai kena ki YouTube channel jonga badang dotrong ti mentah kami ngan ong ipi kaniam karukom terladam ti hendai mentah ngakwa ban puli mo nangka kitab yang start nangka lenong balai namar pi babun sin hi ngim simla perkhan ngim simla puson abang ipuli ya ka Bible mo kambun hi namar ya ki balatho aka gospel baro bun sin kisim naga jutang barim hi kisat sa ra sa gospel mo nadu kot jingruai baro khot ngan ong ipi babun hi ki jingruai bun kisim na ka jutang barim na kane kadaw kamut ba nga bun sin ngamju puli ya ketika gospel mo namar danga puli ru ya ka gospel bun dun kena kaju hendre ndang lawan ba ngasiam ki mo ba ting hakapor ba yap brio mo kisat puli bahaya kani kejing puli ti hakani ka kitab mo kani kitab jing stan la tho ya kani mar ba bun kisatnya puli hakapor ba yap brio kum tu kisat puli la kot jing ruai mo kila tho ong tu ti mentang ngan ong ipi kani kalong bet ka kabangang pen ipi lada kadon keto kot ba hayeng puli dala dia bat saperkhat sapuson dala dia ti kani ka de ka jing puli na kitab jing start na kalnong ke balai layan ujor ki babha bat ki basnio kenang bang indup tip kenang bang indup snotho kumno ba nginjit ye ki prolok projor mo ki babha ni ki basnio komot bang imtip sui klek jaktung su te na ka jingkren jing hanarung ila de snotho lupa na kani kadaw kamut kumno ba ngin pelaj eladi na ka jing snio mo ba yo ngingop klem poi perkhat ani ngi ha ka jing bom tip hari ka jing bom snotho ba syariam ha kanu por na kani kadaw ba ngi bali banga puli ka Bible kenang bang andup syampang kenang bang andup snotho kenang bang andup syai ka perkhat pradany ti na kani kadaw ngapuli ka Bible ti mentah kamut ka kani ka len kitab jing start nakal nong ke balai lain nujor ki babha ki basnio handrai ki mensiam jing kiri hok ki don ha ka kti ublei batkin om syam jing sasti ha ki khmat jong ki babi ki ikum ki balayam bat haba ki khlan la tharai ba ki jenjar bat ya ka jing lek no jong ki bri bat ya ka jing lek no jong ki la nyau kum ka jing jot phause ki suk penban haba pet ki brio ikum ki belasyak pensitom penban kidap da kejing kermen ha kejing bom yam kila syak tanjuk kendiat kensot henry kin sayo kejing bha ka babun namar ublei enda ula tanjuk yaki ula syam ba kilong ki babet ya uhi kum ya ka ksiar ha ka pajwa ula prang yaki bat kum yaki jingknya bala terwa ula priang yaki anda wan bisyar yaki kin sapernai bat kin sakenti kum ke phliading ha ke dengkong plang kin sasensyar ya kiri bat kin salong kendrat halor ki jat benriu bat utrai un salong usim jungki junom kito ki basyania hau ki sngautho ya ka jing sisa bat ki baskem jinget kin yaine bat u ha ka jing in namar ka jingai bat ki jing snei ki dei tang ya ki ba ulajir ublei u ap sumar ya ki ba khu jung u handrei ki riu boman kin sayo kanong kumbasyong kanya namar ba ki iben ya riu hok bat ki sni persya i utrai tekat uba iben ya ka jing stan bat ka jing sneng u im lanot bijai ka jing kermen jongki klem so khaw ki jing trei sitom bat om larkam ki kam ki jam jongki ki yo ki tengah ki babi ki khun ki badakan bat ki ksiu ki balatim suk kathei lengki ki baklem tho bria ka ba om julie ki kamsi maka kan sayo kanong babha anda ublei ubisyar ya ki mensim sukru uyunok ubom syamla pentingit ya laki kti da ki kam dakat ubom ju perkhat kam boman persya ya utrai ya u ansaai ka bainong kaba kerpang bat ka jaka kaba suk hayeng utrai namar ba
namar ba uskem kajinget uso jong ki kam ba bha upaw nam bat uthiet jong kajing sempang jutron handre ki khon klim kin om penmi so bat ki khon pongka kin suja langai wat lada ki imslam on don bakhen snap yaki anda kila temen kin kot klem burom lada ki yap dangrit kim don jingkermen nejing sngotengen haka akhir kasngi namar ba ka jingkut jong kapateng boman kalong kabacer kai kani ka jutang jong ublay kani ka ktien jong ublay ngasngongu yo ublay ti menta kani barok khot kalong yangi bangin dup sngotu amdei banga pulie manga banga batai manga banga keren manga handrenga pulie ya kani ka an jong ubhalor tam kalong bangin sngotu bangin perkhan bangin puson naladehi nakani kadaw jar ki bale utei uyui jar ki bayat dakata kalenti kaba katkum kajing pule kamut to perkhat ahladihi te kamut kumbangi lawan bet ngiwan senis ka slaperthei langba ka bha ka banta ka jong ublei trekanra kamut lakha yangi langkhuj bat ngili phai ru langkhuj ka e ka kamram ka bangi ngidi ban le ka bangin im ni slaperthei kata kamut bangin le e ka badai bangin kamai ka hok bangin keren ye ka jing sisa tang katahi ti kani baro kalong bet bang pensong tho yipi namar umdei bangai isi bangai iben handrei ngai kai namar khnang bab pindup man bha khnang ba phin leda phila kumle yaki eki ba phira jule bakla bro iskata te persang ban kiar na lade nadu menta bat yai im no kalenti lani kajing im ka babha namar ba kum ki briyo ngan ong ipi ublei umdei ba umma handrei kadon kam yanga yepi nakadonut ka mansim ka jonga jong phi hi bangin kala nalade hi kamut mdan mono bala ban ma ya kita ki jingle ki jingkam jonga jong phi handrei tang ublei hi ula ban ma nakani ka daw kamut ngimde ban sungthu bakla don teng haba ngidu mansim mo ngidu jingkermen ngile haga jing bitar kamut ngikumle bakla handrei kane baro khoj ngan ong ipi kadon kapur namar ublei uap suki yang iki brio bangin kala ka bamut suki ngun phasu handrei da ka ba ngihi ndangila perkhat ya kata kar kom em jung im bat ya kala kom ya kar kom le ka jongi bat bang isem jenjar ngimat jenjar bat ngisngothu adien bat ngikala na du kam sem ka donut ka jongi bat ngi phasu ublei usngap ya ki jing duai jongi ti handa phila perkhat bahaya ka jingle ka jingkam la jong nei phila perkhat phila punsong norim ha ngan ong ipi haba pitrei kam pi thumu ka to kamlong phile ka to kamlong phile ka to kamlong am te kan pa phile kamlong la ha ka bakut ngan ong ipi pitang suduai se ublei bat pin jaw ki umat ngan ong ipi sapet ha ka ta kapur kamut lada pi pin ong bet ka dei ne kam dei bo ong ba deng ru am ha ka ta kapur kamut pin sasngothu how do I but yam na du kam sem ka donut ko jong phi lada phila syam ya kata ka jingle ka jingkam ko jong phi ba lale ka tur umlong lale ka tur umlong kaman sem ka dang dom ha ka bakut ngan ong phi wat dingirap nanu phi myo handrei how phai se u tang si sin how do I how yam se kamut hang ta hi phin sa yu ki eki dang ki ba ublei hi shemla ino ingi handrei de ka donut ka mansiam ka jonga ka jong phi hi bangi ngim tre ban IT la ka donut ka mansiam ka jonga ka jong phi sha ublei la ne ka jongi bangin IT met ban mansiam la ne bat ka donut sha ublei kamut ba ublei unlong nong aphira ublei unlong nong yada nam ta ka jing im jongi namar ngitep bangi wan long brief shanis la perthei long ba ka bha ka banta ka jong ublei trekan ra hi ti nakani ka dawn ong ipi suki ngi phai su wal dangi long kumno ron ong ipi umju ino nakani ka daw ba kai kalanti ka ba ngi hi ngi de ban im ban ngi de ban sungthu ya ka ba ngi la jule bro sikata ngindang yai le si yai le kata tingi hapan perkhat hinala dia handrei ka ka ba ngi la man la dangi jenthot akato jaka ngi la yat pikir tim menta kumju ru ka jing im nada phila le bakla
wat le shu ti tangki ni kentian ku ble sibon ni pi baro kami basuk kemen tu ai ba uble ta kandat undan rakat ban ngabat pi jing le jing kam jing tre jing ta ki jongi un pun peng un kerko kerdo bangin man baha halakis ni ti tangki ni kentian ku ble sibon ni pi baro kami basuk kemen